Bad mynta ki khynnah ki la nang kham stad, kham stad. Dei ne em? Mynta ki khynnah ki la kham stad. La ïapher bad ngi mynshuwa. Bad haba ïanujor ïa ka por khynnah jong nga, khamtam jong i tymmen basan lei lei bad nga ruh ka la ïapher shatei bad shane. Nangta pat, ha ka por jong ngi mynshuwa sngap bha ka long kumne. 10 snem dang shong klas ar. Mynta kine ki khynnah barit la shong klas aïu? Don ba shong klas ar na pdeng jong phi? Ym don shuh em? La shong beit klas 4, klas 5 ma. Hynrei mynshuwa 10 snem, 15 snem dang shong klas 2. Bad ki khynnah ki dang ïabieit. Mynta 15 snem la pass matrik. Ma? Ki la ïa pass matrik, ki la ïa leit skul sha Shillong, la ïa phong da ki skirt, ki bastai, ki patlun jeans. Ki shynrang tang shu poi sha Shillong, ki la pynïeng ki shñiuh. Kynthei pat la pynsaw nangne. Dei ne em? La ïa nang ha leh style. Ngi mynshuwa ym tip leh style. La don 15 snem ngi ïa phong ka patlun ba don jingkhang ïit ar tylli nadien. Ta ka daw ngi ïa shong syntuid beit ïa ka phlang. Ngi dang ïa bieit bha por mynshuwa ïapher. Ha ka por leit skul jong ngi em ka jia kumno? Ngi ïa leit skul mynstep 6 baje, ngi ïa khie na jingthiah, mar ïa khie na jingthiah, ngi shim ka jaiñ, ngi ïa kup fuk fak la dep. Shim ka plakot kit shadien, shim ka siang khatja, khatja na khiew, ai ha ka jaiñ, khleh. Ïaid ha lynti da ïohi ïa eit jongno jongno ruh, bam la ka bam beit. Bad kum ki Superman ïa kup jaiñ. Kata ka dei ka por mynshuwa. Ym ju don juti skul. Mynshuwa ka por jong ngi ym don juti kum kane ba phong ah. Ha por dang leit skul ma ngi, ngi ïa phong beit da kato ka boot saw u Shaktiman. Ka boot saw, ka boot blue. Kylli na i tymmen basan ba i shong shane ruh. Kylli na i pa ruh ka dei seh pa. Ne u shu thok ne uto. I pa in ong beit ka dei kein. Ym dei tang kata, ym ju don uniform. Mynta pat ki khynnah ki la ïa riam shisut. Ki la ïa phong uwei une. Utai, um dei ho utai. U dei utai. Ma, ïa phi ong utai. Em, utai. Ma. Nangta pat mynta pat ki khynnah haba leit skul, nga shait ïohsngew ki khynnah rit kum ine, mynstep shait ïa knieh ïit. To shu shang sanga ei. Sanga ta ei. Hangne kti ïaleh kumno, khem da i pon ai tok ta ïa ki nga. Nga ngam ju tah jingtah khmat bha nga. Tang ba nga jingtah khmat jong nga barem bha. Phi tip, ka jingtah khmat jong nga em, kaba nga nga tah phi phin ym lah ban thied. Namar ka dei kaba rem dor, nga thied ïa ka 3000. Nga tah, tang ba ka nang tah nang ïong nang ïong. Nga tah kumba 15 snem 3000 nga thied. Ka umphniang bam te shitin. Tah khmat umphniang bam shitin te 15 snem kane. Te ka daw. Te mynta pat ki khynnah phi tip ne em. Peit mynta nga ïohi ba phi la ïa tah glycerin mynne. Dei ne em? I shñiuh ruh la ïa san. Don trai khynnah kynthei mari wan jingïaseng, ym ju peit ïit shu leh lynti. La leit la ka leit don. Ïa peit ïit ba ïam. Ïa peit ha ka ïit, ïa bai la jong. Peit bha, ïa don eit mut tyrkhong kumne kumtai kumta. Te ki khynnah ruh mynta ki la ïa long kumta. Nangta ha ka por khynnah jong ngi mynshuwa phi tip jia kumno. Kine ki khynnah ba ïa shong ha khmat. Phi tip, ha ka por khynnah jong ngi mynshuwa, la ïa heh kat phi. La ïa heh kat phi sha em, tang ba ngim ju don kum kane, kane ym ju don kane. Da ka mih ka eit mut mynta, fashion. Kane ka ngap em ïa pait pdang saw lut te. Namar balei sa kylli na kine shane ruh ki long kumta. Ym dei da ba nga thok ma nga. Te ka daw ym ju don rumar. Ym pat nang ban leh style. Na kata ka daw, ha ka por khynnah ngan ïathuh ka dei kaba jia shisha. U don uwei u khynnah rit ba ngi ïa mareh race, lang mynshuwa shait ïa mareh sport. Shait ïa mareh sport em para khynnah. Uta u khynnah ha ka speed ban mareh tang ba um ju jop. Nga ngam ju speed ban mareh, nga jop bha. Phi tip kaei ka daw ba uta u khynnah u da speed mareh ruh um ju jop, phi tip? Namar ba u phong da ka patlun kylluid kap. Katba u mareh ka hap ka patlun, shiliang u hap bat kumne. Da u speed mareh katno katno ruh u phong patlun ba kylluid kap, tang shu pyllait tang shu leh kumne kane ka patlun ka la nang hiar sha mata. Te yn mareh ne yn bat patlun. Hynrei ïa ngi pat pynphong bad ki patlun kiba skhem, da mareh ngi ïa shait. Uta bapli ha ka speed mareh tang ba ym ju jop, namar kane shiliang kumne beit te. Da la thait kane sa kane, da la thait kane kumne. Te ka daw um ju jop. Hynrei ki khynnah mynta phi treh phong patlun ba hap. Wan jingïaseng phi ïaid kumne. Phi nud? Em. Phin ym treh. Dei ne em? Phin bat shiliang te tang shu rung na jingkhang la ïa peit lut la ïarkhie ïa phi. Don lane khynnah ong, phong patlun hap. Ma? Hynrei mynta pat ki khynnah ki la don ïa u pan poh lane u belt. Dei ne em? Ha por jong ngi mynshuwa lada hap ka patlun ngi shim da u tyllai, uto u tyllai byrni te, u sai byrni. Ngi kyllain ïa lade kum tyrson, ngi ai suk sak, ngi teh, ngi leit noh. Mynta don mat pyrshang jong phi ba teh patlun da u sai byrni. Kata ka dei ka por kaba dang bieit. Ym dei tang kata, ha ka por jong ngi kane ka khongdong jat ka shah ïa peit thylliej. Ki ïa long kum ki shriew kumto. Ma phi mynta ki khynnah ki la ïa nang ban leh bha briew. Ki ngap ruh ki la ïa pling kum kita sbata ha ïing. Dei ne em? Nangta kata ka dei ka jingjia, ka jinglong jong ngi ha ki por ba mynshuwa. Nangta sa kawei lei lei ngan ong ïa phi. Kata em. Tang ba ngan da ïathuh ïa phi wat ïathuh briew ho. Phi kular. Ha ka por jong ngi mynshuwa, 10 snem dang phi ha jingthiang. Nai ïathuh briew ha. Ïa phi ong itei, itei kin 10 snem dang leh kumta kumta. Man ka step. I mei nga tharai shane sha jabar ruh ïa long kumta mo. Man ka step i mei jong phi, i sei ki jaiñ kup thih ba, kine ki jaiñ bali nga mut ban ong. Man ka step i mei jong phi, i sei ki jaiñ kup thiah bali, kum ka nongïoh khunrit ïa thad ho. Sainar, ym dei ba ïoh khunlung, ba ïa phi. Kata ka dei ka jinglong mynshuwa. Nangta ki khynnah mynta lei lei ki la nang stad, mynshuwa um ju don kum kane. Mynta te la don. Rah kti ki khynnah bym pat ju ïoh ktah mobile. Mano bym pat ju ïoh mad ban ktah tang tok ïa ka mobile. La ïoh ktah lut em? Baroh la ïoh ktah lut. Ha ka por jong ngi da ïohi kane ka mobile ngi sheptieng. Nga shisien katba dang ïaid lynti te ka don kawei ka jaka ba ïa syaid dieng te. Sha ïa syaid dieng em ha surok. Nang ïaid lynti kumto ka don ha kyndong. Nga ïohi ïa ka mobile tang ba kam dei kum kane, dei tu mobile ba shu khñiot poit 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 itu. Te tang mar ïa peit nga kumto ka ring kynsan trit trit, nga her te phi ba nga sheptieng. Hynrei mynta ki khynnah kim sheptieng shuh. Ha ka por mynshuwa kane ka mobile kam pat don de shane sha thaiñ. Lada ïaid lynti kumto phin ïa kren phone, lada ym ïohi ka mobile kin tharai ba u dei u briew ba bieit. Shisien iwei i longkmie i ba mut ban phone briew, i ong kumno? Ine longkmie haba i mut ban phone ïano ïano, i mut ban phone ïa ita i mama la jong ba trei office. Ynda la phone ïa ita i mama la jong, phi tip, ong kumno? Kane ka mobile ka ong, "Your account's balance is too low for the call." Ita i longkmie i ong, "Ai hi mama pha. Kane ka mobile ka ong shuh shuh, 'Please recharge after some time.'" U mama jong ngi ba la buh nongtrei da phareng la jynjar. Ym tip te ka kren kaei. Phi mynshuwa mynta pat, haba ka lut ka balance ka mobile phi tip em? Mai kam don balance. Ka daw. Kine ki longkmie jong ngi ki sheptieng ban lehkai mobile palat. Ma phi phim sheptieng. Namar balei? Ba ka dei ka por. Ym tang kata. Phi tip, ha ka por jong ngi ki khynnah ngim ju ïoh leit Shillong kum ma phi. Phi mynta la ïa leit Shillong beit. Dei ne em? Da leit Shillong ïa leh kumno? Thied shaw. Mumu. Khun bynriew. Teddy bear. Shynrang pat da leit da poi Shillong shynrang shi kwah beit tang pistol. Kali. Te ka daw ha ka por jong ngi mynshuwa ngim ju poi sha kata ka Shillong, lada ong i mei ban ïalam Shillong 12 baje la khie thiah. Kwah leit Shillong. Mei ïa noh ïa la sha. Ynda la leit pat, ynda la poi sha Shillong, la poi kum u nongpang, ngi ïa prim don ei shuh kpoh. Namar bym ju mlien ka shong kali. Ki khynnah mynta kim long shuh kumta. Dei na kata ka daw ki la ïa stad. Ha ka por jong ngi ym pat ïohi TV bha. Hangtei shnong jong ngi la don ka TV kawei ar. Ngi mynshuwa haba leit ban peit TV. La ïa dap kumne smam ki briew, ngi ïa peit ei thliew barit kat ine. Kumne beit. Teng teng para khynnah ïa shim da u nar tang ktung ïa tyndung te ïa khmat. Ïa lait na ka ïap ka ïap. Namar balei ba u ïa tyndung da u nar. Bad ngi da peit ïa ka advertise ngim ju tip. Ngi mut ba ka dei shisha. Ha ka por jong ngi mynshuwa nga kynmaw bha ngi don tang kawei ka serial kaba mih man ka sngi U Blei. U Shaktiman. Une u Shaktiman ngi ïa peit beit ïa u ïa dap beit ka ïing smam smam da la wan jingïaseng kumto. Na kata ka daw ngi ïohi u Shaktiman la ïohi ne em? Une u Shaktiman em u kyrwait te. U her sa ïa leit sha ïing ïa ong i mei hato mei ïa peit uta u Shaktiman. Na kata ka daw u leh kumno u don jadu. Bad la bun ki khynnah kiba ïahap na jrong tnum ïing ka por jong ngi ba ïa kwah leh Shaktiman. Ïa kyrwait ha jrong tnum ïing, Shaktiman, Shaktiman, jrang shapoh. Nangta u don sa uto u Superman uba kup da ka jaiñ. Na uto ruh shatei sha shnong jong ngi la don kiba mynsaw, ki ïa kup da kane ka jaiñ tap moh, ki ïa teh nangne, ki ïa ryngkoh na jrong tnum ïing, ki mut her. Tang ba hap da kane ka tmoh ha madan. Na kata ka daw ngi mynshuwa ngi dang bieit bha. Hynrei mynta ki khynnah kim long shuh em kumta? Kim long shuh ki khynnah mynta. Ki la ïapher, ki la ïapher na ka por sha ka por. Bad sngap bha kane kawei. Ha ka por jong ngi mynshuwa ngim pat ju ïohi te phi kato ka, kaei kato kaba her? Kaei seh kato kaba her na jrong? Ka da wan kato ka shu pap ai bung. Kaei kato? Airplane dei. Ngi mynshuwa ngim ju ïohi phi kato. Shisien ngi ïasum ka wan ka airplane. Ngi ïa beh ïa kata ka airplane kaei kata kaba her, ngi ïa beh ïa kata ïa don da ki spah ngut te phi. Ngi ïa beh kat nangne sha lait artet. Ka jah noh kata ka airplane, da la jah shibit ym ïa don sopti, ym ïa don patlun. Namar ïa mih na jaka sum te. Tip shano ïa beh lyngkhuid lyngkhuid beh. Ban ïohi ïa kato ka trok. ka trok S te. Nang thie ngi ïa beh ruh sha Umthlong. Hynrei mynta pat de ki khynnah kim long shuh kumta dei. Khynnah mynta la ïa tip lut na dong sha dong, la ïa stad haduh katta katta.